ke National People's Youth Front NPYF East Khas Hills District hakaban pentelun ke program penko Burom yaki Samla Pule ki belapas bah hak eksamen SSLC but HSSLC araja arpusan kabla sedang daka NPYF Meghalaya Unit hak Kelengki District hak arpulai tere unailar araja arpusan kala penlong yakabakum kene ke program Bharat Scouts and Guide Hall. Hakani kesengi ubak Gavin M. Malim u MLA kesora ubadai ru Presiden ke NPP East Khas Hills District ula shimya kebenta komukongsan. Nakishpotli ki constituency ki badon ha East Khas Hills District like no nyotli ki badai na constituency ki bahab a Shillong City kila don barok chispa kat khandai ngot ki Samla ki bala yo palat prapo persen ke pass percentage nak examen SSLC but saupun riu ngot ki ba palat 9% ke pass percentage nak examen HSSLC ki bala syap pen ko Burom hakani kesengi. Nalor ba Gavin M. Malim lai don lang ru hakani kesengi dau ba wailat miki Shillau MLA ke Jowai ubaderu Presiden ke NPYF Meghalaya Unit uba Alvin Saukme MDC ke Mausen Ram ke Congress Mary Karpuri MDC ke Nongsken but kiwe de ki nongkit kam jong ke NPP but NPYF. Pangipai kindiat syakane ke felicitation program ki mark sheets ki bapilayo hakani ka result kebala yo aunus nem pemerintah kim shimla long tang kita ki courts lah henry ki mark sheets lani kini ki certificate kebala yo hakane ka no paisi pemerintah kalong kum kadak ban pensisha yakata ka jing Trei minor ka jongpi baro sisnem hauni usnem bladak bangi sotu hoj habangi keren khampam hakane ka jongchungi mentah habangi pai kendiat sakita ki laipo sapo snem ki pemensua lesi ka pass certificate kelabiang bangin penti kena bangin yo ya kata ka kam ka jam hagitu ki por ki blale rengi sotu bahakani ka juk jongi menta ka pass certificate kanum la pan penti kena ya kata ka jingyo ya ka kam ka jam rengi sotu pak kom ki bre ngidon kam ban Trei minor nang bangi la ban pen olong sisai kata ka thong ka bangi dan hapo ka jing em ka jongi mangi so thu bangi em hane sa par thai kalong sisa kum kata ka jing ai denti ka bangi la ban len ka jing sisa nyenom la ban khmilen ti tang ka jing so ngin kindo ye ka jing e ki ding pen kyang ki babon ha ka ni ka jing ai lenti ka jongi hane sa par thai re ka kham kom san e kalong ngin pan ni ka jing start ka jing champang no play bonai ngi ka jing start jing champang bona ban yalam lenti sha yangi ya kani ka thong ka bangi don bangi scam umdan lenti da komui pat kan dehi ka jing Trei minor ka jongi iwe piwe ka ban penti kana ya kata ka lawe ka bopnai na ka benta ka jongi bangi phai khindiat sha ka jala ka jongi habangi pet ya ke jimbun pat nyau puar persen kide ki kun Samla ki bahapo kereta ka balai pesan senam bangi sotu pakini ki youths lani ki kun Samla kilong sisa ka bor kilong sisa ka jingmentoi naga benta ka jela larangi la ban pentikna bangi la ban yai ki li ha kalenti ka bade dia orang tak benda benda kalian juga sokal jela lingbar ki interventions ki bobon lingbar ki program ki bobon ki persang man penting kena ye ki khon Samla ki jongi ban khonnya ki hakalimti kabade bagin la ban tei na ka benta ka emlang ka salang bar khamtam bingi angnut ya kata ka lawe ka bapnai na ka benta ka ni ka jela ka jongi Ngayos ngo yung chingkran hinne nakaliang jong i present jo ka NPYF ima wailan mi kishilla kawai na pedeng ki jinge ka ba nakaliang ka jongi kum ka jelang ya kendu hakni ka por pementa lesi ka deru ka jinge ka bang ya kendu keleng saudong ka ri keleng saudong ka perthai ka de ka unemployment problem ki competitive exams kumrakran henne nakaliang jong Presiden NPYF kalong sisa ke ke basosi bahapo kani ka jela ka jongi menta lajang khat alsnem i klem yo yaki officer IS nakani ka jela ka jongi
Kadiga ni ka benda mengisothu bakum ki khon samla ngi don kam ban kendet benrio khamdam ngi por pementang ngi don ya ki platform ki bobet bobiang ki banagaliang jong ka sarkar ka don manterwa ki coaching programs bat ki we ki banagaliang ka jonga ngasun ki tujor ya phikum ki khon samla shemene kabuk siar Trei minot bandon lintir kumway pat di tangka jing 3 minot ka jongpi kabangin penti kena baphenla ban penulong ya kata ka thong kabapidon Khmat du barga jo upor bakum ki khon samlar ngidon kamlu ban pek beyond the scope of white collar jobs habangi kran white collar jobs ka kenthuk tangi kam sarkar hagani ke juk chungi menta ka sarkar khamla shu ban shu ai kam sarkar your way away ublapas aga degree berkomta terter. Badelo ni kapenta banagalian juga sarkar jella. Lingba ki interventions ki babun, ki programs ki babun. Ban prinslori phikum ki khon samla ro ban yang halaki jong ki kija. Ban ni sothu banagalian ka jong phi ngazon ong. Ba phen pendon kam hok ya kata talun ka boble la ai happy. Baphenlong shisha ita ki khon samla ki banno sinya nagbenta ka jingkiu arte jong kane ka jilla Meghalaya ka jongi Habathin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.